Eritrea sesin pat ngai ke blei pi baro ha kedeng ke badan portam ke jong jisu te ha kani ke video ngani thu khanai pi chapang ke ke jing thu khana ha ke jing ye dei shi tenga te kani ke jing thu khana ha ka bakut ke long ka basngot tenan bat ha ka jing ye dei shi tenga ka de ban long kum ni la dangi bakla ha ka baning kong ru han re ha ka bakut ngi de ban ya penbet ngi de ban ya sngot thu ngi de ban te pat e ka long yeng ka long sem ka ba jot la ne ka ba pra la ne ka ba don ha ka do ka no ka jing per jing mon om de ban sedang da ka jing te kut ha ka jing pra namar ki ba bon ba ki long yeng ki sedang da ka jing e ki kut da ka jing shun da ka jing sedang la te ka kut ha ka jing pat ka jing pra ha do ba ha ba ne pet no ha do ba hap yo briu no do wei pat yo briu no da ka wei pat te wat ai ken ba kan long kam ta ti ka ne ka jing thu khana kan long ru kum ka jing ai jing sneng la ne ka jing slok la ne ka jing pen e lan ti ya pi ha ka jing ya lan ti ka man la ka sngi knang ba kan pen long pat ya ka jing em ka jong pi ka ba suk ka ba san ka long yeng ka ba tip breu ka ba tip ble te ni ya be be cha ka ne ka jing thu khana te ki don ki ne ki shi tenga te uni ulong udai tang unong udan kadukan ba usat penteliat kum tu kan chat penteliat kau ne teliat ata ne kum ta kan te kata kalau kamhun re ha ita ijing yo barit kan kajukwa bet ba karu kan longkum ki para marjan bandon ki so skor ksiar bandon ki loket ksiar te re uni ulok pat umla ban ai kajing kwa kajongka te hawai ka si kadon kajing khawai te kala perkhat bang ngaru ngakwa bandeng ksiar lem kum baya deng lem ki we ki parlok ki jonga te uang ngamla ban penyo e kata wanam sengawi ai te kala shulet no kum tu te da kala kum tu te da lai kendo kita ki parlok ki la sedang ken bani ong ani itanat ba ka so skor jong pi kum ta ken uloket itanat kum ba wat hado menta menne kata ka de ke jing sya wat yang ngaru dang la sem ki jan sem ba kham itanat ki lawan ong ani ke jan sem jong pi ke itanat ba te chai don bet yang hum kata pi thiet kan no na i pi thiet te teng teng da de ba pen thiet ulok ki la ong ba pen thiet ulok e nga ta ba ai email kum ta nga thiet hi kum ta em te chai don bet kum kita te chai don ki ni ru ki jai breu ki panang ba ban pen shrai kum to ki ban kren ben te ha kata ka jing ya khawai ki la ya ro kan ya ki so skor la jong kum to ki la ya keli ta lawan pat ke ni ke lok jong tau breu ki la ya sedang kan man ya ben wa pha pat tang ka jing deng e rum deng re ni thli bha krandang ka skor ru pa klem deng so skor e pe mangi te ulok jungi la pen thiet ni ke so skor kum ta te dan pat ki ba kham sniu tin ba kwa ban pen mong kum to ki ba pli ulok jung kaun yo hi man pen thiet ya ka te katam dei tang kan ni tang hakum kini ki jat jing tho khana han re kata ka juja bon ki breu ki banut be ban kren persya nga kum kita ki jing kren te let's dana pada jo phiru phila jumat da yo kitu gibriu ki banut pan penmongi gibriu ban kran snio te kan ne kala sngo mong ba bat kum dala le chieng kala ong yu lok chunga la da mem pen yo so skor ksiare nga te mlong te kum la shairu kala ong bet men pen thiet na men pen thiet na te hadena topat te u ong to ka nga sa pen thiet la da nga yo an re ngan le kum no haba nga haba ngam yo te mo bangan pen thiet te le kum no ya sha ya ap ngan sa pen thiet hi ko wi sngi te ko ong em me de pen thiet be la shal de men pen thiet ra te ko mo ngam shet ja shu re me te kum la shai kala le shi sha kum ta kam shet ja shu re u kala le phoi kala le an tu ni ru ba pri u la le thia la kala thia te u la do ka thia ka dem u la prakhat kum no ngan pen yo ksiar ka lok chunga ko shu da chi da ba kwa ka ksiar ba kwa ta u loket te kum la shai u shong ha po dukan kajar ukhlem bam rana ye u hab le bam na shadukan kum to ban shuthi na ki dukan te one way parlok bale ba mele sngo si kan ne te u ta parlok u tam u ong na mar ba sngo si na mar ba nga shudan ta ini dukan telit khaw kum ne te ka pisa ka bang don ru kamut tang shuya dap tang man ya bam tang ban e kum to ngam yo kan men pen thik siare ka lok pa ka shu ap shi ap bet ban yo ya ta ka siar ka shu dat shi dat yang aman la ka sngi ban yo siar te ngan yo na e kan nga sung jin jar sung khuslai ba ka lok chunga kam ju ajing sok enga kam ju ajing hon ka shu pen jin jar ba enga
te uang wah bale me tangi taru me kuslai kata haba hang ni hapo isnong om dan marway ru bataliat kau te habom dan marway ru bataliat kau te me pen kiu no kan me pen kiu no arpo tingka katu kajing teliat kau te men sayo ken te dak kabale kumta kala penlong ba ula yo ken ula kan show kita kapisa ba ula yo petik siar kita kalong kata kalok kalak kemen la pentit tak siar ba ula ken te henrei ki priu kilas dang banyak nyum ken yu nama ba ula pen kiu dor kan san te uru uang ni ngaru ngam sung tenat bangan chupen kiu dor kum ni henrei ngan le kum no la da ngan chupen sa be kita kaju ka dor kalok jongaru ka shudat chidat te hadina tapan onda la rem than kata ka bataliat kau kumta te lami no sakaway ken ka ayu lami ken sakaway pat ka dukan ka bataliat kau ha ka dor ka batat te gibriu ki ong oh menta te lami ha ka dor ka batat kini ginong taliat kau ngin no mi let chu na dukan jong tu ngin ye let no bet sha dukan jong utu jong uni ubadang pli thamai te ko be si kadang ya cha surok kum tu kala deng show off ba la yo ita iksiari ba style kum ta ba itanan te ka kala pen ik lo kum ta te kata ka parlok jong kapat kala krenika bat kala ong kumno u yo pethek siare pa habang ai i ka dukan jong u tang yai ro kam yai re te ong haba ka dukan ka yai ba te the one sieng ka klik ong pi ka dukan jong pi ka biang ba ka yai ba ong hot ka biang ba ka yai ba te ji thu re ba ka dukan jong u kam yai re tang ba ka bai bam bai e pat hayu upen biang bai hi te ha ka kasi ka perkat ka ong ni te katu ka perlau sunga ka keren tat yang mentu kasi kum to ba ka dukan ru kam yai kum ta la stang keren bisni arsap to te da hadina tupat ha ka por bala le tre ken uni ula mi na yang male tre te kala bot na din ken kari te dala le kum to te kala pet bet te usong perkat be kum to dan ba wan re ki brio ban pha teliat khau ken te hadina tupat te ula khang no pat kedukan kum to siteng si kum to te ula khang no ya kedukan te dala khang ya dukan siteng si kum to tu ula let no ban ayu kan ula let no ban let kit nong kum to te ula ban kit nong kabut bet yo i kte gatrok ukit cingkit na tu ukit ulitre kum batre kini kinong kit cingkit daju kum to kan te hadina tu pat ula wan damiet te ka ngap ka kali ong pi biang kamai pi la de ba mene ong hot nya la de kum tam ta te hadina to pat ka male pi thok yanga ngai i pi la khang dukan tang shi phang pi le kit ayu sto shi dukan jitu ki priu hadina to ula dom uni ulok wang saka e phandang panjin jare nga la dang amara ka bai bam ru phatim phatlai nga phala pha ban pen ko ban phakwa e to ka siar nga la pen ki dor ki priu kum wan chu re ban the jing the na po dukan jonga ban man ta pat nga le ban kit jingkit bat kibriu ban long daju te mentar phadat phasul ran ba kibriu kan ong ye pha ba ulok jong pha udi nong kit daju te ha kata ka por kala don ka jing ta ha ka masim joka kalas ngosi ba kalas ngomong ba ka masim joka te ula le thia no te harina tapan te dang step da okay da pet ka lok kam don rahayeng te da ka pet kalau kam dar rahayeng tu ula perkau ni yo bangala keren men met ne kala dom yenga kala lech e te ula kuslai bau khang ka yeng ula chudukan le chudukan kalau kala don chudukan bat kala ai no hakador ka batat kala pen benai ki briu ban ai hakador ka batat ban terliat ba ki briu kila sedang biak pen manyawan pha terliat khau bat kala loj noi kata ka loket ksiar jongka ba kata ka so skor ko ong shim kane sathit machine biang sakawai namar ba ngim don por ngim la re bangin terlihat tangkawe ka machine tengaru na do mentangan wan na be siapa dukan wan yarap kami phi bat kala long kan ka jingkur khu kan ta ka long yeng ba ta ka long kala sngo tho no ken ba kam de re ba kan le khlo ban le sarong ban pen snap thani ki breu ha ba ulok jong ka don ka bor ban pen thit ksiar thit sa ban ai ka te jing don kam te kam de gen man chu tat ba ha do ba ulok ba pri u ha ban le pop ban pen kiu dor bat u ha ban le long da ju ban le tre ha dukan jong ki wei tan na ka daw ba ka lok kam ai man siem bat kam long ka jingkur khu ya ulok namar pitep kalok barabor ne kalong kaban penkiu ya ulok shajrong kalok barabor kalong kaburom ya ulok te haba pi i ulok umbiang ka kam ka jam ai man sim ya duai ya shakri bahayu play te ublin play kala kalanti haba uyo
ru pide ban kemen haba yo ru ya ai men sia mi shakri bahayu tra uble upli ken kala kalanti hanre dai te ban chu pani ka ben pani khndo kwa kata kat kum kabor ka jong uken un ai haba yo un ai de ai te hanre kan ni ka lok pat onda haba kala sngo thu maka de jing bakla jongka ba haba kala ya trailang pat u bat kala sngo thu noi ka jing duna ka jong kai ka jing bakla ka jong kai ke le e no banan ru kata ka sngi pat kila ya long pat ki ba sok ki ba san bat kamju ayu shu kan kamju kwar ha shu kan e par khoi re da ka jing trailang da ka jing su thu lang ban ya thiet e bat kila ya le be da ka jing kmen ha ba ki yo ru ki kmen ha ba kim yo ru ki kmen kamut ki ya kit ya ba lang kan ya ka jing e namar teng ka ba tang ka kan thai teng u ba tang u shin rang teng kim don ka jing su jing mon teng ka lok ka pen jin jare u lok teng u lok pen jin jare ka lok te kam long kan han re ha ba phila ya long ko wei te kamut phi hab ban ya kit ya ba lang kan ya ka jing e da kemen de ban ya kemen lang da sngosi lang de ban ya ai men sim i wei namar barabor ka kan thai hi ka de ka ba pen kiu kerdan ya u lok na ka ba ka ai men sim da ka ba ka le ha ya u lok te kan ni ka ji to khana ai kan long ka jing kur khu yang i kan thai ba ro bangin nam yak war ha than re ringin hun ka e ka ba uble ukur khu yo tunga jongi te dangi i pa ba ubiang ubet tang ba ai ya thu sha uble sakta e ka donor ka jong u ma tha ko we ka sngi unnam le landat re kan ye phi han re don pat kini ki tunga ki kwa hi ban ai han re ba pli kim yo jidai kan man tat kum yi tu ban ki padon re kim ai ki tu te phi de ban ye thu sha uble spen kalai ka donor ka jong ki han re don bon ki tunga ki ba kwa ban le ba hai ka tunga tang ba kim yo lat ki kan thai pat ki kwa pisa palat ki dat palat bat ka penlong ye ki bakin le pop ka penlong ye ki bakin khai de udrox ka penlong ye ki bakin le da khnu ka kam ka basniu tang ban yo ban ai pisai ka lok ki don ki balet to ru tang ban yo ban ai pisai ka lok ngala lap ye weu breu ta ma ai ngu yo blai ba ulat no na ka to ka breu ulet to be tang ban yo ban ai ka tinga tip hai ka taru te han re ai ngu e hutrai ba hadin pat ulat na ta kan thai pat man ta jutu shu han re to tang na man ta kan thai to ti kam long ken ka badai ba ki kan thai ken shu demand palat e ka bom la ban long te ublen yo ban kur khui phi ya ro itra